Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong yalam jong kaseng kinong hikai school ad hoc hapok kasatri jong ke Federation of All School Teachers of Meghalaya. Kilas ngauhun haduk kata-kata ya kajing kenduk jongki bat ki ofisar katanat pulih putih bat yu menteri rangba u konrad ki sangma ha sekretariat ha kasngi pale. Bat ki larai ban ap saya karai jong ke kenuhun menteri ban pen ki tulap ya kinong hikai jong ki school ad hoc. Kani kajing ngauhun kinong yalam kalawan hadian baki layai am ban ya kenduk bat ke sorkar ban pen ngau ya kajing dawa ban pen ki tulam. Habakran cakilat pathai khubor hadian baladep ya kendo yu menteri rangba unong aiktin ka fastem ubak mi bon lengdo ulaya thu baha ka jing kendo bat ki ofisar kumju bat u menteri rangba layakran ya ka jing nakalyang kinong hikai bat ka jing nakalyang ka sorkar Henry ulaong nakalyang u menteri rangba ulaya thu ba ka sorkar ka don kam banya kren sani ya kanikaman bat kan don kam lightly ki jing langka kenhun menteri Kumta ubak mebon ulaong ba kinong hikai kisngo kumen ya kani kajing kendo bat nakalyang kinong hikai ad hoc ru ken ap kamang ya karai jong ka kenhun menteri habayadai bat kajing dawa jongki Te kumba fi meneng ilalit kendo syai se di walang ka office jong te ngiladan ka meeting ka baningkong te ha ka meeting ilai discuss panggi jing ka jing nakalyang jong sarkar bat ka jing nakalyang jong te Niladan kita ka estimation tu tiba ngila batai ini bakum nu sarkar kalaban penyak chakmat ya ka kezungi tikum ta hadin jong ta ka first meeting ti sa DP walang yo ini sawan biang in sai shom biang ka second meeting ti ngila shom ta ka second meeting ti hadin jong ta ka second meeting ka bangila shom ti ki bangila ya discuss ti kilabat but ni ong pada bang dan kam bangin kenduk sayu chief minister bangin yo ya kata assurance kan lano bang ila ban expect ba kata enhancement jungi kan urlong de lada kata enhancement jungi kan urlong na em tingila yo very positive feedback na chief minister hi mentan abang ya kenduk ya bang ya kran bu chief minister ula panpor nangi bau ong ba ka file kala poi attach kabinet but undan kam lightly ki cabinet meeting hadian jong ka lightly ki cabinet meeting ya kata ka proposal jungi kan pas undan ka cabinet but insa sedang bangin yo no ya kata enhancement dia kata ka de ka ba ni yo naka office jong chief minister but na chief minister hi jong ka jalan Meghalaya haka bayade ba kanika enhancement jungi te ngim patla ban disclose namar banang nir ki ong banai pat disclose ngimla ban disclose namar ba kawai hab di ban pas na cabinet hadin ngin sa disclose pada te nang nir ki patla ban ong jang ba ka assurance ka bang yo pada kalong ba kata ka enhancement ka bang yo kan long ida kan dei kata ka bang ila deman lani kala ban dei ka ba hambaru te ngingia ap mang ya kata hakaba kin ayu ka kin sapa ste hakaba ngi akran ru shphang gani ki no shphang gani ki no hikai ad hoc te ngi la yo ru ba ya kata ka proposal ka bangila pha ngi ningkong kila kampen pha shu na ka office jong isa DP walang kila kampen pha shu bat kila kentup no ru ya kini ki science ki hindi bat ki wei ki no hikai te kumta ni isu apmang ba kata ka cabinet meeting uang tentatively 3 cabinet meetings kamot lightly cabinet meeting kin don kam tang ba uang don kam try hadu alai ki shushim ya kata ka lightly ka cabinet meeting ban khamlong safe ndai ki ong ba la ban pas no tang ha ka cabinet meeting ka baningkong ne ka baar tambah ya ban long safe pada kipan lightly ka cabinet meeting tikum tangi ni la kemen ru ngi sngotenat ya kata ka jing yang taka input ke bangio na sarkar ikeman ngikuan ankuleru ikini ki officer sarkar kumna ka office jing sa DP walang sa Ambrose eru nilai trista boro bangin ya penulong ya kania indikene amu chief minister lano kin penulong ya kania cabinet meeting kano singi kano tayo kan semua dia kumba pi ulaong ni wang ba normally ke cabinet meeting ke sedai si tayo but normally ke sedai sisian haka shusni tikum ta ula ai ngi wang ba ka pila ban ahi kata time frame ba lada ka kawai cabinet meeting ka shulong kawai hak ni shusni te kamot kumno si benaikan simpur
Tengi ngilabu bi kata kanong remba ini up kan ya kata cabinet meeting ke balai kumbala ong naka office jong chief minister. Habakali lakino hikai ad hoc kenweng no ya kajinga ki jongki. Ula ong ba ya kajinga ki kempat penkut sendan. Henry ken beteng ban let no syaskul bat ken apru ya karai jong ka kenhun menteri kabansa long laisen laiwan. Ya kan ni kajinga ki ban ong ba ngin penkut no sendan ngin penkut Henry ngin ya up kan. Te hakapor bang idang ya up menta tingin ya resume bang ki classes jungi ki ngin resume yang kum tu kembang ilale hakapor ba ngila is no ya kan ka non cooperation movement ka bang ila resume lo ki classes ngila resume ya ka jing correct exam te kum ta mentaru ngin is ngin resume but ngin up kan ya kata ka lai teli ka cabinet meeting ka ba chief minister ulapan Uni unang yalam kinong hikai adhong ubaju halaman kapor bat penrem ya ka sorkar jela. Shimla krenshu habedai bat ka jingdawa jong kinong hikai adhong. Ban kentiu na kakerdan adhong, sya kakerdan defisit ya ki skul adhong. Habakali kat nu kata kapisa kan poila da ka sorkar kan penkiu tulam. Uba mebon tip satya. Bad ula ong bayakani la ban ong namar ba ka jing penkiu tulam kala bandai kat kum ka jingdawa jong ka fastem. Lani ka sorkar kan le da ka bakham ba shu. Baro shikata kini kinong hikai ad hoc kila kentho bat ben ya ka sorkar halor ka jingkhen jingdia ka balamang da ka sorkar. Bat kenno ba ka jingkhen kalong ka babakla namarkat kum ka jingkhen jong ka fastem kapisa ka poitang arspa san folklor. Kat ba ka sorkar ka bu jingkhen kum bah news pa klor. Pemo ka financial implication ba kandan beti ya kata te. Nama ba lada ka enhance kemut ka sorkar kan hapsai ka pisa naka plating ka jongka. Te ka sai ka ta ka pisa kumno te kata ngimla benong namar ba ngimtep ka sorkar ka tre kumno. Ndekin ba ingat lagi kita ki financial implications tambang ngimla ba ngin ai kata statement ba kinde ki ai ta namar ba nga kajing dawa jong hi kalong be tang ba Emu yato na emu CME fee. Ya kata ka financial implications kidi ki bakham long nang kumno umla even discuss ban ngiru lada discuss ban ngi financial implications ru nginom su thui MP kum ki ba dei ban yo pediang ya kata ga ba ki dawa fi don hok em ban tip. ME ha ka sorkar office ka happen bei tengka. ha ka office ba chief minister ngi shia kran ri ba ngi don kam kata te kania kadi ka proposal jungi te chief minister ul atip ka proposal jungi ba ka proposal jungi la kha nang tina na office jungi sa DP walang te nangta sakmat kadi ka sarkar kan bahkan tip yu cubo ka sarkar kam imdei ti siparlop ka sarkar nong ba ni hap sai pisa nang tamo ban IP upholding ka kata imdei ti siparlop ka sarkar kini ki balong formal ka syong hak sarkar bukan senguthu ba kabaklane kam baklane marngi ai sorkar da kita ki statistics ki bangi lawat benia mengi bangi ai kita ki statistics ya ka sorkar ki balong accurate telese ka sorkar nama ki ka problem ya ka Meghalaya ka longgum ni kan kidan bon pelat ki kategori jong kino hikai kidan ki ladang perkhatan ki ad hoc kidan southly kategori te ladang southern musa santli kategori kita bandan kambun ru dan nang tadi kita seki ki RMSA kita seki SSA kita munta kita so food teacher ubadai no hikai SSA tangba ubayo tulok naka state government ti ha kata ka estimate ka ba ka ai ka sarkar ti lese kila kentup lang kita ru kan ti ngi ai ka estimate ti ngi ai be ya kata ka estimate ka ba dai be jongi ki ad hoc ठीक LP to higher. Tementa kidan ki pre-primary ru ki bedeki ad hoc. Te ha kata kaliang bangin ong ba haduk katno ka sarkar ka bakla ngem la ban ong namar ba katkum ka proposal hi ka ba kinsa pentip hi na ka office jong ka sarkar kinsa pentip ba yanu ru la include but yanu kila bu ha kata ka proposal ka ba thamai bagian ayah kata ka enhancement ina kaliang jungi ilaya syong bat ilaya discuss bat ngisngo tena cibun ba ka sorka kala kampen bha ya kata ka proposal jungi
omba si kumbangi proposal jungi kum kini ki hindi eru kidan ki loopholes kan hak hindi department dan loopholes ki science department kum ta daftar mo bagi ni food teacher te hak ni ka proposal ka ba ki phak menta ki ong na ka office jung sa DP walang ki ong ba ki la kampen pha te haba ki ong ki la kampen pha te ni up but ya kata ka nu ka budget ngin la ban ong ye discuss kan nadu 2016 nadu mentang ngimyo ya kata ka enhancement te bang discuss kiwe ruki ayu ba balai ngi kamyo aba ka budget jong ka state ka lakio tetapi pe jangan ka budget ka lakio nadu khatsan mesyuang sidan phatlai 1000 crore ading ka ki khatsan handriu panyo tingin discuss kan ya kata aba ka budget ka lakio aba ka ka lakio dan ka sidan kan ka budget ru ka Malaysia education te balai pring isaput haju te chief minister jungi uang ba in page na kata kaliang bagi ang bakila sedang rukan proses ya kata tikum ta upan por ningi lightly ki cabinet meeting tikum ta ingin up kanya kata lightly ki cabinet meeting baong ka upgrade ingi siya ka deficit system na ka deficit pattern ang por bangila ikendu yakni ki officer jong sarkar nila sutu ya kata ka misutu ngiru ya kata ka plating ka jong sarkar kumta nakataka daw ngila bu no nakatuka third option gid nadu ningkong ngila bu kataka third option te mentangin ya cakmat bi bakataka third option ka badeka 18,000 enhancement baka 5% increment indai menta shwa bangin call off ne ngin le ya kane ngiting ongin is abang ongin is ni haban let yang so ba setie namar ha first tomi undan leader tongwei ni baro ni leaders ni long responsible daladi ladi bag ngin le setie so ba bag ngin pan ya karai no ba ke ka bakirai ngingin pedep supaya ba kani ka dika kubor ka bangi yo na ko office jong chief minister ba kitu ki pa ba angki kino hikai kinsa aya karai ba kinle kumno te tangkat tahi bangala